Ka National People's Women Front, NPWF, ka la ai jingïaroh halor ka jingshah thung ka Kong Idashisha Nongrang kum ka DGP bad ong ba ka jingïada bad jingshngaiñ jong ki kynthei hapoh ka jylla mynta kan long kaba ha khmat eh. Ki dkhot jong ka NPWF hapoh ka jingïalam ka President Kong Jasmine Lyngdoh hynnin ka sngi ki la ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba khmih ïa ka tnat kam poh ïing Bah Prestone Tynsong ban ai jingïaroh halor ka jingshah thung ka Kong Nongrang kum ka DGP kynthei ba nyngkong eh ka jylla. Haba kdew ba ki kam be-aiñ pyrshah ïa ki kynthei ki dei kiba la sakhi ha kylleng ka pyrthei, katei ka khlieh nongïalam ka NPWF ka la ong ba da ka jingdon jong ka DGP kynthei kan nang kham pynleit jingmut shuh shuh ban pynthikna ïa ka jingshah kem jong ki runar ha ka por ba biang ha ryngkat ki lad jingïada ki ban sa shim na bynta ka jingshngaiñ ki kynthei. This will be done in terms of, you know, even ensuring that the, you know, culprits are nabbed in time. They are given the proper, you know, kind of security measures are taken for our women. And we know that, you know, even from the social welfare also, that plays a big role for our young girl child. So these are all things that I think, you know, our new DGP will look into.